Phi kynmaw paidbah, ha ka por ba tih sohlah, ha ka por ba ngi ïa tih u sohlah, ka dei ka snem ba la mih u sohlah, ban die noh sha ïew sha hat. Khih kawei ka political party ha madan Malki, ong hana ba ki u dor ka marba mardih. Ha ka por ba mih sohlah phi kynmaw ne em, 42 tyngka, 48 ka dor sohlah ha ka por. Hiar ne em hiar sha ka 22 tyngka, hiar ne em hiar sha ka 18 tyngka, namar ba ïa khih kita ki party kiba thymmai hangtei hapoh madan Malki. Ong hana ba ki u marba mardih, balei jia tang kata ka por ba ki u sohlah, ha por ba dang don sohlah ha lum, balei phim ïa khih ba ki u dor ta u khaw, balei phim ïa khih ba ki u dor kata ka umphniang. Hynrei ha ka por ba mih u sohlah u jong ngi nangne, mih u synsar nangne napoh thaiñ jong ngi, phi leit ïa khih hangtei hapoh madan Malki, phi ong hana ani ba ki u dor. Ki u dor ta u sohlah 50 tyngka, phi leit pynïakhih haduh ba un da hiar u nongrep jong ngi haduh 18 tyngka. U sohlah na lum la mih sa ban die, la don uba la die da kylli ha u kharkaia ki ong, katno mama, 42 ngi la thied. Da kylli u la ïew ki ong 50 tyngka. Ynda la map mar syngkiew kata 50 tyngka, khih pynban kata ki political party, hana ba ki u dor ta u sohlah 50 tyngka. Ynda dep nangto pat, u nongrep jong ngi bapli la shu ïa ïam. 22 tyngka la 48 tyngka. Katno ka dor la ïa pher. La pher haduh jan 16 tyngka. 26 tyngka la ïa pher. Ni nga sngew ban wan shane ban ong ïeit ka jaitbynriew. Haba phi ong ïeit ka jaitbynriew te ai lad ïa u nongrep kein. Wat nym ïa khih kein ha por ba mih u sohlah na lum.